Men omikwa ya ka yeng uparamarjan jome. Men omikwa ya ka tengah uparamarjan jome. Lemne ya umarau jong u. Lemne ya kamrau jong u. Lemne ya umasi jong u. Lemne ya ukada jong u. Lemne ya ka ru ka badai ka jong uparamarjan jong me. Lemne ya ka ru ka badai ya ka jong paramarjan jong me. Men omikwa ya la ya ka jong kiwei. Men omikwa ya ka jong kiwei. Tengah jadwai. Atrai ha ka jing lam jong musim ko jome ngi shania ya ka jipen chai ya ka jing penki ya jiken tu ya jing kai ya jing seneng ya jipen bed tau musim jome nakam takani ka kubor ka bang nya sama ni kapor angai ba wik we barok na preng jongi ngi don kam ya ka man shashko na kapor si kapor ka e baktin jome ka kren nama ka kren men henen ka kren menta ba ka kren sido ki bom jikut bat kadon jing adai ko trai ha ka jing im ka jongi ka mana kasi men ker kuno ki bangai jome ni ko po nam ta jonga ro be sam ka tien jome teng jong jisu ngdwai amen sautli ki hukum ke basya ka kren sipang ka jing dai jong blai baru brio baru blai bat breu tali ki hukum ke basya dien ka kren sipang ka jing dai jong brio baru brio te kene ka hukum ka basya pauru ka kren sipang ka jing dai pedang brio bat lau para brio men ikwa ya ka jong ki wei hani nong men amikwa e ka tengah jong paramarjan men amikwa ya umrau jong paramarjan ani ya kamrau lani ya umasi lani ya ukada ba kam darader phila ban bu hakini jaka jong ki mrau ki masi ki kada da ki ba hakini ki singi ki ba mata mo kila melong ki jing puthu bot ya ki wei pat đấy cái jing bot teneng ki wei pat ani kala melong ru ya ki jing kwa alam ba ki wei ki yo ngadai ban yo mo kiwe kiyo alam Lamborghini ngarong kwa Lamborghini kiwe kiyo Maruti ngakwa alam ka Maruti mo đây kam đây ka bakala ban kwa đây handai hang ne pat đây ini kentien đây bong men am ki kwa ya ka jong ki wei ha ka ne ka tien jo blai ha ka be đây ba ka benda đây kalong negatif ha ka jingkwa ka de ka jingkwa ka bom bha mo ka de ka jingkwa ka bom bha ka jingkwa ka ba dan ka jingtmu ka ba na po bat ka bom bha di kaktin kasi kaba khamyajan kaba so bakayajan ba kadai bang kajing kwa raha dai kajing kwa raha la kwa raha dai bang kwa raha kamat bam dai da ban kwa la shi kwa raha dai kabam bam dai bam la shi ban kot la shi kwa ban ya ban kot ban kani kajing kwa palat ban yo ya kata kahelam shi ki kabam kaba pesusi ru yu blai si pek kumno ka kta kani kajing kwa ya ki bam dai ban kwa kajing kwa ya ka jong kiwei di ban ikwa ya ka jong kiwei kemut kade kepada ikwa khnang di pek ke jingkentu ku jong obsol pol saya ya kinong koren ka nong bahat ar ka ka blai kuai hoi hang ni ukuran sepang ki jing ai ki bagen musim ki jing ai jong musim obsol pol wong ka tu punya kham kwa her her ya ki jing ai ki bak kham ba dan sipun ki jing ai ki bagen musim hari ke jing bakla ha ki nong koren par ki long bala thau ya ke jing ai bagen musim tang na gawai kada kadai ba ki kwa e ban ya keren telit bro no ki kwa e ban ya keren telit bro ki klet no ba jing ai ba jam sim jing ai jong sim kala belong banang ban hikai banang ban ya lap ane banang ban slok ki ba dan ke jing ai ban duai ba kam ta der te hani wang supol ukun tu ye ki nong keren wang tu pi ya kwa her her ye ki e ki ba kham ha ban ya kataru dan sibun ki jing ai ki ba kham ha ban ya kata te wang tu ya kwa dei ban kham kwa ban ya thu lupa ban kham kwa ban keren ya ka tien ka jingsha da ka jingslur balai pimpan nau blai ban keren ya ka jingsha da ka jingslur mo keren ya ka jingsha da ka jingslur ba da ka jingie dei penan kam lai kata dei keren ya ka jingsha sama keren da ka jingslur sama wat klet pat hapo jak da ka jingkeren jak pi ba pi pen bet ya no ru ka de ka jingie pi ka musim jak ka jingie kam de ka musim ban penrem kam de ka musim ban kenjat kam de ka musim ban penyap de ka musim daga jing iet dai haba fikran ya ga sisha daga jing iet kata katre kam khamba te hani upol wangi kinong keren kwa kita kalong ka babha re pi kwa apa ya kai ka bam dai ban kwa ka kalalong ka jing kwa raha ka jing kwa lalot ka jing kwa bam dai bat ka tin jublai ne Moses dai la betha do blai gong ong i kun sel bakin ikwa ya ka jong iwei namar kawana shibun i bomba ti ka jingkwa ya ka babha ne bong ka jing men ikwa ya ka jong iwei ka dei ban kwa ya
ya ka no ka bamba te ka jingkwa kani ka jingkwa palat ya ka jong kiwei jadi ka jingkwa ka balong bean no kalong bean kalong ba dai ka kta ya ka imlang salang ka kta ya ka mo ka kta ya ka jingi dai bo blai ka kta ru ha ka du benta kalong bean no ka bamla ban pediang kadu balong bean ka ka bamla ban pediang jadi ka jingkwa ru ka bam dai ka jongi ikwa ya ka bam dai ka jongi la ka dai ka jongi compare dai haba ka dai pa ka jongi we la ngi kwa đấy ane kadai kabang ngim lesi ngim la ban kot ane kam ngam kot ha ka jing kwa ka jonga kamu kadai ka jing kwa bom dei mo ka jing kwa bom dei nata ka jing kwa palat put kadai ru ka jing kwa palat yau put ka bang ila ban kot kat ado bandale popru đấy jing kwa kat ado bandale popru ha ka kitab jong Jeremia ka nong ban riu ka kot ka bakalai Jeremia ka nong ban riu ka kot bakalai ka ong kumne naba nadu ubaret tam naki wat adu ubakrau tam naki wei baro ul IT la de ha ka jing kwa lalot wei baro ul IT la de ha ka jing kwa lalot te kene ka jing kwa arha kene ka jing kwa palat kadai ka jing kwa lalot kadai ka jing lalot kai ka jing lalot kadai ka jing bom sudap ma sudap kwa sikwa dai te hoat quá si quá but kata kajing kwa lalat ne u noi thul pa jog blai pen kan mau ki ko Israel wang na do baret adu ba kraw ikwa ba ki IT la de ko IT de ko ki da pen sitam la de namar kajing kwa lalat ke jong ki kade kajing kwa ka bom internet te kajing tem ka ba mi na kajing kwa ya ka bom dei ke jong ni ka we ka long ba ka be ne ba kajing kwa haga gospel jong Matius uji suai kene ke jing maham dan kita ki bahwa dai bat kata ke jing kwa ka dai ya na ka donut jong ki kene ke jing kwa kalong hapo jong ka donut jong i nama kata kalong ka bab bantip ya kata mo kalong ningkong kasdang na ka donut ke jong i ya ka jing kwa jong breu ka dan sapo jong ka donut jong i bat uji suai hakane rukom ya kene ke bajing maham ko long kum kene Matias nyo arbuai hado arbulai kadai bangi juya puli bor neru ane uji su ang ubriu baro ubang hanga atrai uban yo let hapo kahima kibeneng handrai uta ken ubale ya kamon ukpa jonga uba beneng sibun kini ong hanga hagata gasngi atrai ngi ngim sim la ya lap ya ka keteng jome ngi ngim sim la be no ki ksu ya ka keteng jome ngi ngim sim la le sibun ki kamba ro keteng ke jobe anda kumta te ngaru ngan ong hapi persya haki ngam jula itu ya pi kelet no nanga pi ki baju trei bomman ke jing ya dei ban le ki kamba ban ya rap ki wei ban le bha kalong ka bha dei la ke intention dei ke jing tumu ka do nuot jongi kam long ka bei dei mon ko mon jum lei wang ngam pediang ya kata ka jing le jong pi bat ublei wangan bisar ka wei ke si long ki ba syak kentaj ara ngilong ha ta rukom ma ublei jongi dei ublei ubayit ya ka donut jongi ka jingkwa ka sedang na ka donut bat teng ngimtip dei na ngi pech bengi ngimtip ne tong blai utip ha ka kitab Ezekiel nong balai pulai ka khot balai huai Ezekiel lai pulai ka khot balai huai wang ti kiawan ha ka ni kumba wan ki pach ba bagi syong hakmat jong me kumba syong ki pach ba jonga bat kila syaskoru ya ka tien jong me re kim le satya ya ki Đấy, kisah skor hari kimle nabar da kisentur jongki kipen i sibun ka jingit hari ka donut jongki kaya be ya ka jing mentoy jongki ka donut jongki kaya be ka jing mentoy jongki đấy kini kibri kiwan kisah skor ki sengap ya ka ketien ka jong blai ki sengap ya ka kubur ya baro hari ka donut jongki pat ka jengai no blai kam syak skor kita nama kiwan tang na kam ta ka jing mentoy la di mau ka jing sekri ublai kam dai bangi wan ban pen mentoy la di ning kong hari ka kusan kalong bau blai unyo ya kuburam ni ba ka jing sekri ba ka jing mani ka jongi ya u te kata ru ka karis pang ka jing long jong ka donut jongi ka sepo te namar ba kalong hapo ka ingi bagin tip haka kitab jong Samuel baning kong kalong ba khat riu ka khat ban nyo kani ka kitab Samuel khan riu lenong kai thu sepang ka jing kentaj no ka jong ublai ya ka jing long sim jong usim sol ha ka ba ublai ulo ong yo Samuel ha ba men jit sim menta
Wat jiet syuk ke masjid mensua. Đấy, bala jiet yau beriu tang nagadur kadar ke basabar nama soal udai bebit bebiang kerenyang ubah bahabriu đấy bagi khmat baro kipet syau hendai mentala da jiet udrai wang yau samwel wat kmi ya ka khmat jongu lemne ya ka jingjrong kerenyang jongu namar ngala kenpat yau naba ublai jukmi kumba kmi ubriu ya kaba ubriu yo i tang ya kadur kaba sabar handai utrai yo i ya kadonot briu i tang ya kaba sabar utrai yo i ya kadonot dai kata kadai bau blai wang ya Samuel nama kadonot kalong kebaran kambha na ka ki jingkwa ki sedang syang dot sywa bau briu ne pop kan mau ka jingmut di perkat sywa ka sedang na ka jingmut ka ji perkat ka jongi ki jingkwa aru ki wan ningkong na ka jingmut di perkat na ka donot jau briu bat kani ke jingkwa dai kani ke jingkwa bla kerah ne bang men am ikwa kani ke jingkwa ka bam bha kani ke jingkwa ka bam internet kani ke jingkwa ka belam sya ka ban le ki ke ke ba pensosi yo blai ta ka dau kani ke jingkwa ke don kam ban long ki ba ke long ka ba sya te la kam kani ke don kam ban long ngila ban control la ka te na ma dau ma blai na ma kani ke jingkwa ka kharu ya sibun ki we par ki pop kan mau ka pop dai ka khai ka we par ka pop la rangim la ban ka la bomot no hakata ka pop ka ban kong dai te ya ka pop de ban phla ba de ban kala ka mot la ram lim kum ta ka mot kan kharoi kan kha shikha te kani ka pop jong ka jing ikwa palat dai ka yalam she ki babun pat ki wei ki jai pop kum ka jingklim dai ka yalam sha ka jingklim pe u debet nama ula ibha palat ya ka tengah jong yuraya ka bat shiba dai kat hadu ba ula penyang yau yuraya kumrapa sipai hakmat haka badan thema tang ba un yap no ba un yo ya ka tengah ke jong u bat kani ka di ka jing le pop ke jong debet ka serkai ka bakta ya ka buram ya ka ijot ke jong u bat ka bakta ru mdai tang ya u ya kene ka yeng sem jong u bat ya ka hima hi boro ka wei wala dau de brio ba ble la jet uang udai kat kum ka donur ke jonga dai pi pule balai ble uang yo debet ubrio kat kum ka donur ke jonga dai mar ba ble uyet ya ka jinglong ka ba sepo jong ka jingim ke jong debet hoi ke jing tlot jong ka jingim ka jongu ka jing tlot jong ka jing jongu udon bat habau lale e ka pop ka dan ka jing bisa namar kata ka da ka jing bisita namar kata namar hadin jong sim debet hadin jong u dai ka dan ka jing le ha ka yeng ka sem jong u ka dan ka jing le ka pat ka pra ka hima Israel tang na ka dau jong ka jing le pop jong usim debet te ka jingkwa palat ka lam sya ka jingklim ka lam sya ka jing syukur bat ka lam ru sya ka jing peniap kini ki crime wa kini ki jing kidan jing dai ka jingklim ka jing syukur bat ka jing ye peniap dai tang namar ka jingkwa pa ni usim ahab ula ikwa palat ya ka briso jong nabat mau to ka sermon ka barang sidap ong manam sakilam ler ba ka Jezebel ka ong ba kat mamius memio ya ka ni ka briso jong niu ba mekwa ngan pen yang manga de ki nong sakiri ban sakilam len ra jongu ban pen yap no yang nabat utrai jong gabriso kani ro dei bo ikwa palat yala ya gabriso jong paramat jan jongu kar hado ban pen yap no ya unabat ro kadan ke ji dei bet hawe dei bat kane kata pila ben syam ha ke ji thu khana sapang gabriso jong nabat ha ka kitab ban kong jong kisim nong ka ba ar huai pe ujudas ru namar ula kwa sebai palat dai ula ikwa palat la kwa sebai palat dai ula ya dekat dekat bau jisu dekat dik senan jong jisu la ya ngau spang ke hima beneng la ya ngau spang ke jikai jong jisu sapang ban ken show ka spa beneng dai kat taru udah ngop ha ke jipecai ban ikwa palat ka do bau deno ela ujong utrai tang daki sebai rupa namar ke jing ikwa palat ke jongu ya ka bom dai ke jongu de ka jing ikwa palat ka pelong ye ke brio ban ngop ha ke jing haki kam beman haki kam syukur haki kam thok haki kam khalai bat haki we ki kam beman ki befer long ne ke jingkwa palat ka pengop ikibrio haki ta ki bon ba ki kong ki kam thok ki kam syukur ki kam khalai ki ba jelai kini ki singi baro nama klempep ka tin jomlai kong ha da pipule tanrai jong ki jik sneo baro dai tanrai jong ki jik sneo baro ong kumno ka tin jomlai hakan Stephen Kong jong Timothy ko nang manreo ka khot ka ba kendai bat ka ba sipo handrei kita ki ba kwa ban riuspa pe ki kwa ban riuspa ni Kong Timothy nang ban reo
kita ki bakwa ban rius pa ki kwa te ban rius pa ki ham sya ke jing pensyai bat ke jing riam bat sya ki babun ki jing kwa brai ki babiet ba ki bapen sneu ki bapen jelop ki briu sya ke jing jot bat ke jing pordet nama ki kwa ban rius pa ki hap sya ke jing pensyai sya ke jing riam sya ke jing jot sya ke jing jelop sya ke jing sneu đấy bạn cần khát bớt phèo namar uthiet trong khi kinh gia bớt nêu baro long kata ka ba it's by uthiet trong khi kinh gia bớt nêu baro long ka ba it's pa đấy ya ka bala don haba ke be la alam baklai ki haga naga jinget du la sa alam baklano tang namar kaspa ba la dong ye ki hi da ki babun ki jing sausi đấy namar kani kaspa konra shibun pat ki jing sausi takadaw ko long ka mama ba namar hoi kaspa dala dia kamdai ke bakla ban long baru spa ru gade ke jingkurku bo blei wai ni ai ngo blei la dangi long ke baru spa bebet ke babiang han mam judan pa ubre manang mangade baru spa mo la yo kan unu ruang ngade hi baduk hi dai te kata gade ke jing long breu ba umju phala ba ngala biang ngala bet dai dai ke badan kam kolong ngi bangin ai ngo yo blei te namak radaw hani dai ông thiết trong khi kinh gia bớt nhiều baro long cả bệ sebai baro khi cam trong cái jing klumar cái đây nak adau trong spa rau jisu ông phem la ban sekri ar kenrat yau blay bat yau spa cái juga pot phem la ban bujili no ya ka spa bat yau blay đấy thì một hak pertahi dan ublay bat dan ka spa ya nu pen sekri kum ke banget mau ublay de bahaswa hak jim ko jongi thì xiêm ya cái jing kerku jong blay là ra pio ya cái jing dan kam baro ba blay ai bat ai ngu blay halor jong kita ki benta dai ban kwa ya ka bangim la ban kot ban kwa ka do ban le ke ba persya ka man jong blay ka bakta ka ba penmong ma ka we ni ke jing kta jong ke jing kwa ka dai ka penmong ya ki we pat ka kta ki we pat kam kta tangela de ka kta ya ki we pat ki ba ki ba thon ke jongi ka kta ya ki badan ke jing dai bat ngi hak sti ka baar petrus nong baar khot balai kong bat ha ke jing kwa la lot ken ya khai ya phi da ki tin ba thau nang ha ka jing kwa la lot ken ya khai ya phi da ki tin ba thau nang da phi pule ke ne ar petrus nong baar ka kran spang ki nong ye thu lupa balam ler ki nong hai kai ka balam ler ini kin hai kai balam ler ke le ayu ki ya khai ya phi da ki tin ba thau nang ki nang ba ban kran ha ka jing kran jo ki dai dai ban pengop ingi sya kata kajing sya ban kwan seladi kani kakran khamtam mi kitu ki nong hikai dai ki bong dai da pi ai dai da pi mo da pi ngai hau jisu dai penyo lot bar khot dai sungai hau jisu bar khot penyo lot kar ka pi kwa penyo da pi kwa ka ji kwa ji khia ban nampang no pen sukwa chu khia ba nam dan jing mo ka jing ro kam dan jing kwa jing khia ro penyo đấy kaspa ro penyo kar ka ba pele ka business ru kan roi bar khoi te kilet te kita kiktien bat pengop ye kibreo bat haba kinang ban kren komta dan kepor ba dei kini kinong syakren pat kini ba sangap ek jikren juki ki the lot bar khoi kat kabadon no ki the lot kat kabadon ki ai kaspa ka pho bar khoi kini ki dei kita kinong thu lupa balam ler kini ki don hedo kini ki si ka ba mentaro ba ka jingim juki dei jingim joki kata ka jingim ruspa jong kita kinong hikai balam ler kalong kat hado ba kelairan kat bat kinu kinong sensyar ha kono keri dai kidan lagi jong ki private jet jong ki dan lagi kita ki luxurious house jong ki ma ki resort ka jong ki ba kum kita kinong lap ya ki hima ka jublai om semla chu penyahap takadau ngidan kam balong ki bahusiar ba kum kini kimi bat ki keren da kita kien ki bathau nang tang namar ka jingkwa lalot ke jongki te kan mau ka jingkwa ka jing ikwa ka penmong ru ikiwei mong omene ka dei ka penmong ru ikiwei to hi pet ha ka jingja ha kitab jong Joshua nang ban nyo kin i ka jingja sapang ka pop jong akhan te ublei ong yo Joshua dei mentau ha ban let ban le ya ka nong ya ka wei ka shnong ba ka tang ka shnong ai ka ni ka shnong ka de ka shnong ka berit Akhirnya kipat Israel kidon bon ki beriau ke jong Joshua andai haba kilat benelet malong ba kila sa rem ban kila sa job kila rem bat haba kila awat de kadau balai kila rem andai kadai na kadau bau niu akan ha kata ka jing
let thama wi ya ka jan barandi Babylon ketika jan ka beremdor wi ka ksiar wi ka rupa ula buri ha ka yeng dana ka jongo dai anda lawat kila syam leng dai ni akan bala lute no bala syam bala tu ya kini kijing lute bala tu ya kini bala syam bala buri ela dia nama ula kwa ban yo spa mo la lalot ka spa bat kani ka pelong yu ba anda lalap bala syam ul hab ban sya ya ka jipisdam da ka jingyap da ka jisya lentem mau namar baka spa hi kawan ra ya kai kawan ra ya ka jingyap ru ka jingkwa lalot kona ya kata ke jingyap nata kan mau ke jing ikwa palat kadai ka we ni kipop dai ke bapen bitar yo blai kemelong kue per kipop le kuli episode sunang basan kot basan don nyau keren sibun bagi jai pop bar ka we ni kita kadai ke jing lalot ke jing kwa lalot kadai ke pop de habong haktin jo blai men of ikwa nama kata kadau dan kampon sotho kai bo blai kwa yang abad pi kum ki bangai ha uji sukres ka jing em kabakum no bangin day ban bagian light na kita gijing kwa ki bom day ban kwa kan mau kidan ki jing dan kam bar kidan ki jing kwa day dangila ayo ki jing dan kam day la biang ki jing kwa ki day ki bolong extra day ki kwa extra pat day ki kwa sakane kwa saktai ma ki jing long jong brio hi ka jing kwa ong bakab day kam judan put day ka kwa sikwa day kom ki bangai ngihaban sange ngihaban perkat kai ka bangi dan kampat haga jim ka jongi te ban penkhia ya ka jingkwa ya ka jingi kwa palat ka dai tang da ka jingim ka wasuhun ka jingim jong ka jing suhun ka dai ka jingim ka balahikai yang aba de pi baladang ibu yo kris hakmat haga jingim ka jongi dang ibu yo kris ban long beta pedeng jong ka jim jingi ban sensya ka jim ka jongi dai abang ngelayo yo kris ngelayo ya ki baro dai kadon jurai bang mentang ngelayo baro dai malai nama ngelayo yo kriste ngelayo akan ki baro but kadon nem kejing suhun kabakum kata habang idan kejing how Jesus Christ hakasti kol sai nang men kong ngat bakat pragong but ulong ukli jong kamet kabalong ubalong kejing sedang ubala khaning kong ni kebayap ba on yo long uba halor ki baro Chris ulang halor ki baro neem hakajim kajanga barkajim kajongpi nada hakaju hikesti sikol sai kunong balai kot benengkong hadu banyo kai kabangi kumki banget how Chris ngide banle kemau bangim dai ban perkat tang ye ki ba haka kendo ki bala banyo i ngidan kambar perkat ki ba haneng habala peripat ingi habala penimpat ingi do perkat ru yagi ki baneng hane ka sti kol sai nong balai perkat wang do wat ya namar kata lada la penmi lem ya pi bad ukres do wat ru ki baneng ha ka ba ukres udan ubasyang syakti kamon ublai do pinmut bra ki baneng om ya kita ru ki ba kendau namar pila yap no bad ya ka jingim jong pila buri lem bad ukres haublai anda kamta lapau Chris ubaka jikim jongi anda kamta piru pin pau lembadu ha kaburam nama kata wang to pin penyap tran yi kidkot jong pi ki bahaga kendau ka ba klem ka jing bam ko ka jing ya sikar ka jing kwa abas niu ka jing kwa lalot pe ka jing kwa abas niu ka jing kwa lalot ka belong ka jing mane blai tau nagam ta kini ke kiru ka jing bitaru blai kawan hek ta ki kun ka jing bam ko ngo ha ka ba ma piru pila juya menu men ba pila ba kini ke ru kajing kai jok tin jok blai kalong nam ta janga ba pi ba ba ngala long kristan long ki bangai wat ju perkat tang ye ke ka ba kendo bu ha ga ju perkat jong pi ba ki ba yo i ke ba kendo ke ba ka pertai kala ban ai kala ban terwa ilong tang sipor ba ilong tang sipor ilong temporary te wat perkat tan ye ka belong temporary perkat ye ka belong permanent ba kai ka belong permanent ka dei ka jing dei jong pi kadai ka hima ki benang bo bleu la pun kre namak dau kan mau haga jing dei bat blai to perkat ba
Ka jing em jongi kam shong ha ki AK bau brio bau dan hot ngiong ba habadan kaspa ngi dan lot brokot ngio lot brokot ngi dan ki perlok kerhai dai kan mau rekata ka de jing thau na ka liang ka ba kan ja brio ka liang ba kan ja do handai ujisu ong kumno ya ha ji kai jongu ha gospel jong Lukas nong ka ba khat ar ka khot ka ba khat lai bat khat sao gospel jong Lukas nong ba khat ar ka khot ba khat lai bat khat sao jisu kren ha de rukom balong kum ka jing seneng ha ni ru kum ka jing maham ru khat ala nong gad khat ko ba khat lai bat khat sao siapang kini kibriu bai perkhat tang ha ka ni ka jingim wong tiu wei nau tau pat ba ul ong hu ko na hi kai to ong hau para janga bani bentano ya ka bri janga ya ka bri bat nga hey wei na kita ki pat ba wan au jisu ong ko na hi kai to ong hau para janga bani bentano ya ka bri bat nga wong bentano hey kina perkhat bau jisu dei udan badan bor hado ta ban penbenta ya ka ha mo haki kuon hak hano ru tak dawan hu jisu bak tak jingmut da pi pulis phang ki breu ke be kendo bau jisu dai teng teng pi long kom long sam khe ro mon ma kim tip ha bale ni jisu wan sen ke perthai dai wat aduk sanran ju jisu ru kem pat shai ba hadu ka singi bala kem jisu bansa na phna ro kem pat shai ba ka ai ki jingmu jong jisu kombolong mo kombolong ka wat ya ke jingwan jong jisu ko shisha ro saka percaya kum kani ka ayam Christmas ru bon kibrium datib hare kamut kum no dai taka dau sta si celebrate bang kum ka festival dai balong kum ngai jisu ru to bam ngai jisu ru to Christmas si Christmas ka sa belai ru kan dai ka dau tan rai pat ngem so thu de kini ki ru bai kedu jisu kyong imat uni hi wan pen bentai ka ya ka benta jong iru taka dau kyong pen benta no ya kane de jisu wang haki ko brio wei ba pelong yang au nong bisar la ni nong pen benta halor jong pi jisu la lengo ma gini ki brio kilawan suji su ban penmentai ke beriru te ulang ru haki to sumar to kiarno na ke jingkwa lalot baro kiarno na ke jingkwa lalot baro kwa lalot benik tien lalot dei bom sutenat dei te nang ta namar ka jing emu brio kam sang setia ha ka jing dap kerhai jong ki baudon ka jing emu brio kam sang setia ha ka jing dap kerhai ki baudon đây là mà ngắm lạ bàn rạ tăng khẩn điệt rụ là cái này có thể đấy là đang ở đơn cắt nó có nô rụ cần màu ngắm lạ bàn rạ ấy cùng bằng iwan cùng ta ngân lệch đấy thì ya bade pulis itu serum susu sepang cái này có farsi bau jisu ulah keren cái kemui kwa benong kolong ba kum ke banget bangin kiar ani bangin light no ani gani ke jingkwa arha ke jingkwa lalot ke jing ikwa e ke jing kiwe ke long brabor bangin long kiba sngohun dei ke jing im jong ke jing sohun kadon ke ji dei ke bajan ba bat ke jing long ke baru blai dei ke jing im jong ke jing sohun kadon ke ji dei ke bajan ba bat ke jing long ke baru blai katam dei bang ong manga kadai lawan syam na ke Stephen kong chung Timothy hi kini ke bang ila puli mene ha ki khot ke ba kham sakmat pat khot ban ri wong handai kata ke jing ri blai lem ba ke jing su hun ka long ka jing men toy ba krau ka jing su hun bat ke jing ri blai ka long ka jing men toy ba krau kadan ke jing dei apdeng jing ini ar kumun kristan uba ri blai udah kristan uba sung hun kristan uba sung hun udan ru ke jing im ka ba ri blai baka dan ba jing long riu blai taka dau long ke basau hun taka khot ba nyo wang namar ngem sim walam ai ru saka perthai ban ngem la ru ban lekit no ai hendrai habayo jing bam bat jing kum da kata ngin sengohun yo tang jing bam bat ke jing kup ha kabam bat ke kup kesem tabiang kayeng dai la ban chuai ru rồi kỳ của puli na school kitip đấy food sheltering and clothing food shelter and clothing đấy cả bám cái yên cái sem đấy bật cái jan cái nếp là biang thì lạ ban lệ công ta nhìn long đem công ta đấy cái màu bằng lạ ban long công ta đấy cái đây bằng hạp ban đấy hạp pediang anh ấy hạp long công bong upol ha cái này cái Philippines ha cái nong cái sao pe upol wang dan kapor mah kejing long brio ngikwa e kene ngikwa e katai baro andai polwang banlong ki basuhun dei happen million dei happen million kemong ngi million ken mau ban bam la tang dau jur wat udai tak tang ba ketung tap la kedang dei
happen million ban kerno na kejing bamdo kejing suhun ru kolong tarukom di dari pila 8 million labiang dai sao lenong pilpi upo luang ngalanang ban sunghun ha ki ai baro in I have learned to be content in all circumstances. Dai wang ha ka tin hareng kalong ta wang kumne bang ong sipang kajing sukudo namar ngalanang kadik tin ngalanang kalong ko basyong school kena ngalanang dai ngalanang ban sunghun ha ka no kajing long ka bangalong ha katahi ban sunghun ngatip kumno ban penpo bang ngatip kuno ban sungudap Haka eke bat hake eke baro nganang ya kata ka buit ban sung kedang bat ru ban sung tangan ban sung dap bat ban sung kerdo. Di ladap nang ban sung hun duai ke duai of pol ne scam bukan scam jemut of pol wang ngala ban le eke eke baro hauta oba pensat bor ya nga. Kajing im jong kajing suhun kalong kajing penkia nakam da kajing kwa palat ya ke eke bang imla ban kot. Ada ublay kurku hakikam ke jam jangi, la ublay kurku ke jingyo jingkot jangi, ayu ublay, ublay kurku hakikam hakia manginyo akanu no bangi don kam, ren shwa ke jing don kam, baru ai extra no kai bagi don kam, kataru yero utrai, ayu ublay, nambar ketin jumlay kong wat shwa ke hima jumlay, bai ke baru an sa ai lang, ai lang ai sakum no kong, ai lang tam. One item, na extra, day. The pio extra, day. The pigeon duty sanjur, the pio sa sanjur, yero utrai, ma. Day, item, no, ta day. The number belay, lewat syuak himaju belay, kiki baro, on ai lang tam hangin. The ngilai pendap ya ke sipa hukum, the ngilai pendap sisa na empat, penkut dah kejengkeran jong jisu, day. Wang bangalak pendap ya ki sipa hukum, bat hajar ke kop ke bami ini siapa hukum kan mau siapa hukum so balasuk ba hari ini hajar pakai bami ini po siapa hukum ia yo belai danu ke donut ada ke jengmut berkat ada ke mensiam baro gospel jong Lukas wang dah ke bor baro jengmut ke berkat ke mensiam ke donut ke bor dai baro kata kadai lak tup ya kelong jengim jongi baro ke bai bat ia ya laki para marjan hukum bayar di wang hakini ki arti hukum la pendep ya ke hukum bat kinong itu lupa. Dai kalong ke besuk ban sengap, kalong ke besuk ban sengau, hari itu ini praktis, itu ini le, ya kai buktiin jumlah ke keren, bat tu ikan mau kini kisah hukum ba boleh keren, ba kilong ke badan kam waduh ke jingim jongi ke bah kini kisi. De ai ba buktiin jumlah ikan syong kerai ke donut jonga bajopi ke jing ka wasang hun kanang mangala ban pengkia ke jing kwa ke ba palat ha ke jim ko jingi ke ba ublei ma ke ba lesi ke ba dalam no ke ban pesusi ublei ani penmongi ke weru tu ublei kurku ni por nam ta jingi ba ro ublei sengau nam ta keteng jung kris amin